Kani kadai kajinge thu khana naka film The Pianist hakaba kumno uwei ujiu ubaderu unong tem piano uba pau bha ukerteng uspilman bat kumnoru ulalaj im hakani kathma ba lane na kisipai Germany hakathma ba kaba ar te parlok ban tip yakata to ngine pej yakani ka film hadu bandakut hakap sedang jong ke film lapen i uspilman barang tem ya ka piano hapo radio station hakata ka por pat ladon ka jingya therkuli ka bajor baha habar pat kini ki bri ki badan hak kamera gilo asngawi kata rekim patiau namar ka jingya therkuli kamlong shu ka ba plan ka ba thamai haki kendit hakata ka por pat lawan sa ka jingya therbom ka bajor baha pat baro kita ki bri ki badan hakata ka jaka kilele ban phetno uspilman ru Ndrei ulaman sound na ka klik kat wele ban pet bat lawan kani ka brio ka bala syo jing e je u bat ru namar bakas ngutenat e ki jing tem ki jong u kala kli u hakata ka puar ki bahayeng jong uspilman pat kila ngap haka radio bakar ri englan kala declare ya kathma bat kari Germany namar ba kari Germany kala pen khen ya pun teliki kendon bala bu kat baki bahayeng gidan kore ban mi no na kani ka jaka namar kata ka khubor ndrei uspilman marwei pat kwa ban mi na kata ka jaka ndrei kila pan shai u ba me osngau haka radio bakari englan kala mut ban her thma persya ya kari Germany pat ndak kilo osngau baka France katang up ya karai ka bakado pat baro ndak yo osngau ya kata kile khawai haka ta miet bat ka yeng jong uspilman udan arngut ki parakan thei arngut ki parashenrang bat uwei kupa bat kawai ke kemi bat kupa ulabu ya ka kendon ya ka ba kimdai shu ya ka ba kindang stur lani bu pisa hayeng nadu menta kupa ula ai ki mar kawai ke beje kana bakin itu ele ki jong ki bahayeng hadin jong kathma ki sipai Germany pat ki lapan pralut ya ki radio station kana maki breu kenom yo shu ya ki information ki ba pher mentah haba dan syuk ki radio station uspilman ulado ya kekam hendrai satang kawehi ba unlek tem hapo jong ki restoran kumta berkata ka breu bai kendo ulalek akawe ki restoran hendrai hakata ka jingkhang latho ba ya ki ksau ba ya ki jiu sya ban rong hang ne hapo restoran pat kani ka breu kala ong ngin lek syuk kumno haba kumta bat uspilman pat ula ong ba hapak ro menta sya syuk ingi ki jiu ban lek kai lane ban syongkai haki tu ki bench bat kini kilekut ban lej no hakawi pat kajaka ka ba jar bakin ya keren bat nda kilapoi ha kata kajaka kile keren arngut ndrei kisipa Germany pat menta ya ki jiu kilap mi no nak yeng gisam bat kilap pensyong no sijaka ya ki Henry kata kajaka ka bakisipa Germany ki ai kalong ka bakim baha kumta ki bahayeng jong uspilman kilalej sa no hakawi ka kamera Henry kata ka kamera ru kalong ka baret yaki hadu nrengut kidan bat kambiang bat kamlong ru ka bakeluaj bat ka babiang ya ka baki kensa kisipa Germany kila keru da ka kenro ban phasa iki jiu sijaka hangta Henry unu uba mi nak ta ka kenro udi ban yo jing bet lam kumta unsya panyap Henry kata kajaka ka bam ru kambiang kajaka ru kalong ka bakim Kisipai Germany hakani kapor kila jet ya katukat ni ki jiu ya kabakin penrung hak kam sipai but way na ki jiu laya wer ya upara jong uspilman dari upara jong uspilman pat ula kentat but ula ong ba ngam kwa ya kabangan long police officer lani kenja officer ya kabangan lek ben lani ngan kunyot ben ya upara jiu hakum kani kapor kabajenjar baha kumta uni ubriu la ya wer su spillman ru kentat bat uni ubriu la yang daga jingdom bat uang ba memem la ban yalam ya ka yeng kasam bat man sai ka yeng kasam tang daga bat dikot namar uspilman bat upara menta kilalong stang kinong dikot hasurok nadu ba tasyak khang ya ka radio station ki jiu bupli mentah ki im ha ka jingjenjar hakaba ka bam ru kambiang ka jakasa ru kambiang bat ngi uspilman pat ulay yo eka kamtam hakawi ke restoran haka jingsiu ke berit baha bat hakawi ke miet kisipa Germany kilalet haka yeng sa lani haki jakasa jong kijiu bat barok kijiu kila penlep ikilat kenang bakim yo mar kisipa Germany kilong kibarunar baha kini kipor kawi kalong yeng pat kat bakadang bam uwei upsar Germany ulong yaki bakin yeng nakata jaka bam ndrei uwei utemen ubalong ru ubam la syuk ban yeng namarba ki kejat ki jong u ki bala shitom hendrei namarba ki sipa Germany ki long ki badukhi kumta ki lapha yang don bor uni ubreu
Henry bepli umla syu ban yang namar kata ka jing shitom Henry kishipa Germany kila sei u habar bat kila panhap no u na jorong jong kata ka jing bat uni utemen bepli ulu siap layap ha kata ka klep mat anda kita ki bahi yang joto teman kila yu kan ni kila yam pad do nuot bat kila ongi kita ki parajiu bakin ya pet no na kata ka jaka Henry anda kila ya pet kishipa Germany kila siat ya ki de sulai uwe hadin uwe bat kishipa Germany kan ki por ki sngo tanat bahaban peniap kai ya ki jiu pat kani ka jingle jong kishipai ka yai peteng bat man ka sngi hakani ka por pat ki jiu kim yo ka bam ka bati kana kum ta kile kani paramaki bat kila bam ru ki jing bam ki bala hap wat hamadan ru tang ban kadang ka kepo ki jiu bupli kim ban se ban hable kumni kishipai Germany hakawe ka sngi kila chef no lani kila pen kan ria no ki jiu hakawe pat ka jaka ki jiu kim nget nang kong ya kani ka khubor ka baki osngo nrei kala jia shisha bakila pen kan ria shisha ya ki bat ngiu i hang ni ha kawe ka sngi hakaba we khna ula lik terwa ya kita ki jingbam ki batat bat ka yeng lani ki bahayeng jong u spillman kila thiet ik tegi jingbam lang ba kita ki pisa ki baki kila lum khnang ba kin pen kadang ya ka kpo ukpa pat ulapya adu ndru teli kini ki jingbam ba un samel ka jong ki khon kumta lap pha ya ki jiu bakin le chong no hakawe ka kali ya ka bakin pen kan ria na kata ka jaka bat hangta la donru ki jiu ki balalong police officer but we na ki udu parlok jong uspilman pat kat ba uspilman udang ya yak ta kalenti uta pulit officer ubalawan ha u spilman menshwa ula tan ya u bat u spilman ula perta jingerap ndrei uni parlok ong wat hala ngapelaj em ya me omba me maniap kum kini kiwei kin sayap pat kata ka kali klalej no na kata ka jaka mentapat uspilman ulayam melamar ba ulatep bu umi kendo syu yaki bahayeng bat ukerman ba ki bahayeng kin dang koj dang khia bat kin laj im na kani kathma bat dolayat hakata kadong borok kawei ulay i satang kimet yap hamadan nda uspilman umla syu yakaba unle ai kani kapor ulalej hakata ka restoran ka barem ka bu usat tem menshwa bat ndo ularung hakata ka restoran le i kawei kaduli bat we breu bari hangta ulalej ri lang hangta hadu ba kata ka jaka ka bahabar kandalong jarjar bat kin sami anda kilalej mi habar kilalej yasno lang bat kiwi ki parajiu ki balej trei ya kawe ke kenro bat uspilman ru ulalong we nong trei bat kini kiwi ki parajiu bat hakani kapor pat kishipai Germany kilale ben bat kilale dukhi ba ya ki jiu hakaba kim khen snap ya ka jing em jong ki bat kishu panyap patharu ya ka jing em jong ki jiu hangi pat uspilman ulai kendo ya wei perlok bari jiu kuma uhi bat uni ulai thu khana bagi dan pak bah hakabang yo ban trei kumne namar ba kibrio ki balej hakakali ki julet full handre ndaki wan phai pat amdon brio shu pat kita ki brio ngeme kendo shu ki balale jakali kabamut ba kishipai Germany kitmu ban penyap lutno yangi ki para jiu baro pat uni brio le thu shu ba kim ju ai bam ru ik ki brio ki blaket akali bar ki ju peniap ru lajan hadu sanlak ya ki brio ki bla temen ki ba ana ki ba pang ki ba shitom bat ya ki kenthei ka ba mut ba ki pelaj im tang yangi ki badang la ban trei pat uni brio la ong artat bangi dei ya ka bangin ya kun ya ka bangin yele ya ka jing laj lu ya ka wi ki sngipat ka bu spilman udang trei lu i ki jetma bat ulak kemen perlu ya kumpan hab ya kita ki mau it bat ula syak tim bat uwei u officer Germany bat uni officer ula syok hadu ba unda yok kempang bat ula trot hiyar Ndre don pok kata kapuar lawan poino uwei uparajiu bat ula tano ya uspilman bat ula aino ya uda kawi kekam namar ba uong ba nada mayai trei hang ne men sayap bat hakawi kesengipat uni pulit officer jong ki Germany ula penbana ba pimdei ya kaban ya kemi lenti ya kaba pin yo laj nakani kekam bat omdon hiru kalenti ba pin laj ban pet nakani ke jaka hakabangi ngidang sensyar uni officer ukhen maki jiu kishep tiang yu bat kimla ban le ai budul ong haki sngoba wan ra yanga yu briu wan ra phan bat wan ra ruti bangan yo ban bam ndakilelej ban ong yu to briu pat ulawan ra iki rangkat bat ki pistol bat ki phan bat ki ruti khnang ba kin yo ya ka ba kin yele persya iki Shipai Germany ha kawai kesngi bakin ya kanduk biang iki be ej bathon bat iki bahi yang asam bat yang ni uspilman ru ulalong uwei naki ban le kata kakam
Uspilman hang ni ulaya weri utu perlok ya kaba kin pet no nakani ka jaka henry uni perlok ulong ka suk ban pet nakani ka jaka henry ngi jenjar pat ban na bar jong kani ka jaka namar yangi ki ciu khamkor ki merat lada ki yu yangi da bar jong kani ka jaka kin sa siat kai bat kin sa penyap kai kumpa penyap ya kido ki badi hadukan. Uspilman ula ban rabyang ba ki don ki paraju ki batraikum ki artis ki balaju yarap an pet na kani ka jaka hakawe ka miat pat kadba ki jiu ki dangwan na ka jaka trai we officer jong ki Germany ula sempat kai bat ula siat kai ki bat ula keliru ki balai bangale ya phikum ni bat Uspilman bat ki paraju ki laong ba ngim tipsar ya ka e ka ba phimut ri ula juwa ba hi bat ula ong ba nge celebrate ya ka New Year ken. Bat hakawi kesni Uspilman ulamut ban pet no nakani ka jaka bat ula lej bat kawai ka artis ka badai ka kantai bat nda ula poi bat uleh kenduk bat kata ka kantai kalau ong ba kispa Germany kisah peniap lada kitip ikani bat kala pharung yu ha kata ka kamera bat kala ai bam ru yu bat man kesni kaju ai bam yu bat kila ong ru ba lada pidan kam kanu ka emergency lani ka jingdon kam ka bakerke salet hakawi ka jaka lani ka address ka baki kila ai ha Uspilman pat kila ongru ha kata ka address unsa don ubrio uban yarap ya phi hangni pat ki jiu kila ele persha ya ki sipai Germany rekim la ban yeng ya kata ka jingile persha bat ngi i hangni uta ubrio ula ong ya Uspilman ba hangni amdan jing bam shu bat ngem yo jing bam shu mentangin le shu kumno bat ula lejno na kata ka kamera bat Uspilman ula wat jing bam bat ula kumpen hap iki pleng bat liok sngau ka wei ke Germany bat kala ong ngan phone iki polis bat Uspilman da ka jing shep tieng ula phetno bat ula yat ya kata ka lenti bat ula lech kata ka address bala ong maki bat ula poi hang tau le kendu ya kata ka brio ka ba uya syam bat uya ju menshwa bat kala ong balai piwan hang ni ngangalaya tho bat nglapun menta bat hang ni ken ngi snu tho ba ulok ujongka ulong uban yarap yaka hakipor jongka jingjenjar bat kila ai bam yu kila ai u ka jakasa bat kila sumaru yu na ka jingshitom henry hang ne pat kidon tang ki Germany ki basa bat kin tepro ba lada don uwe ujiu uban wan sa hang ne bat kila wan ra yu doktor bon sumar ya ka jingpang jong Uspilman hang ne pat kathma kala khi ha ka ba ki jiu kila yang yele ya ki Germany Henry namar ba kitip ya kata ka area lani kita building baro lasa da kijiu ki sipai Germany ki lather ban hap da ki bom namar ba kijiu kimlong ki sipai kilong tang kiriu pajba kumta kimla ban yele ya kata kathma Uspilman pat ula thaj bat ula thangan bat ula wat jakari bat ula wat bam ha kata ka yeng bat ula syam ya wei ujing bam bat ula yu ya ki sipai Germany ha ka jingkhang yet bat ula let ya ka bandri bat ha kata ka wei ka kamera pat la don pen ban da wei usipai Germany bat ula itu ba ya Uspilman bat ula karen ya u da ka bajai jai bat ula karpat ya u ba untem ya ka wei ka jingtam na ki piano namar ba ulapa Uspilman ulong ubriu basida u ya tuhok baliwan bat upoi ha kani ka jaka na ka e ka daw bat kumta uni officer ulale baha da ka ba ai bam Uspilman man ka sngi bat upha shongri ba changta ndre ha ka wei ka sngi ula ong ba kani ka de ka sin ka ba khaddo bangon ajing bam ya phi bat kispai Russia ro kila poi hajan ka ba ya phi ba phinlet no bat kispai Russia ba phin yo ban laj im na ka kti lani na kisuloi jong kisipai Germany bat ul ai u ka wei ka uniform jong kisipai Germany anda umi habar usyam sisa ya kisipai Russia bat ya ki paraju kumta ula kaman sem ndrai unda ulaj hajan ki siat pan ya u bu phong ya ka sopti jong kisipai Germany bat unda ula ya thu bat lo batai ya ki e baro kisipai Russia ki langet bat hangni ha ka bekut jong kani ka film perlok ngiyu i ba ki jiu kila yu sisa kita kijing laj loj bat kila ring marau bat kila ring koidi ya ki sipai Germany bat uni officer ubala pelaj im ya Uspilman ula kalin uparlok jong Uspilman ba Uspilman mentau don sya e pasaya thu lem bangadei utu perlok ubala pelaj im ya u kumta uni perlok ula thu ah Uspilman bat Uspilman ru de kisnam ula persyang ban wat ya uni perlok badai usipai Germany ubala pelaj im ya u bat ngiu i hang ne perlok ba Uspilman ula yo biang ya kani kaburam kumunong tem bapau da ka jing laj loj om shu pa unong tem
haka jing ir lengba da ka jing therkuli bat da ka jing panher yaki bom pat kani ka jing thu khana parlok kalak kut no hangne hi bat ngara ai khuble ya phi 6000 ngo yakaba phi phlakar shan yanga met pat pansim